iro itrai sesin pat ngai kuble pi ba ro ha kerteng ke badem bor tam ke jong jisu te bo nap deng jong pi la ong yang ngakong balai nga phohsniew be ya ki balayap teng ki bahayeng ki bahasem teng ki parlok teng email pa balaklat te ki don la ki jong ki request ki ba pilaya request chapang kini ki briu ki balayap ki bajuan ha ga jing phohsniew ke jong pi te sampai tho bahai ke jing phohsniew ke jong pi ha ba pi phohsniew ki briu ki bayap Lada kita ki briu ki bayap ni em pi phohsniew ki dei ki ba bha ha ko por badang im ha ni ha po perthai te ki wan ai ke ek ka ba bhai pi te lada pi shim te kamut ke dei ke jing kurku ken ka ba i wan ra jing kurku shu pau da ka dur jong kita ki balayap hanre kamut pat badai itu ken i balayap hanre longkum ki kenja angel ken ki bawan ra jing kurku ye pi te kamut pat badai itu tang ba pi hapet pat ya itu iba pi phohsniew pi deban pet ya ka jing long jong i ha ka por ka bai im ha perthai i longkum nu lada japat ba pi yo i gitu ki briu ki bayap ki badai ki briu ki phohsniew ba dang im ha perthai ki wan ai ap bat pi shim te kamut ka de ka phohsniew ka ba umen sim baman uwan man hikai pi ban le ek phohsniew ban ajing mut ya pi bat pi ru pi pediang te pi hapet ken ya ga jing long jong ga jing phohsniew namar om de re bo ong ba tang ba phohsniew nong yap hap du mok ben hap be ben namar ba ha ba ni phohsniew ki nong yap ni se be namar ba ka ting ka jong ble ko ong ba yap ba um dan bentar re te hen re pi hapet pat ken ya ga jing long jong ga jing phohsniew te pi hapet rui ki tu ki jat jing wan ra ayu ye pi namar ki don la ka jong ka jing ben ka la ka jong ka jing batai jong ka jing phohsniew la i wan ra kum ken ja do sniang i ai te kam long ken la da i wan ra kum u so u ba chau ba kamut kam long ken ane wan ra i pi sapti gi ba yong kamut kam long ra ken te pi ha ban pet ya ka jing long jong ka jing phohsniew te de dei pat ba ki wan ra i ki ba bha ki wan ra te kamut adai na lor kata ki dei ki briu ki ba bha te kamut kalong ken la pi phohsniew ba ki wan ra kamut ka dei ka jing phohsniew ka ba bha te pin le kum no pat lada ka dei ka jing phohsniew ka ba sniew ka ba wan ha ka jing im ka jong pi te pi ha ban chu be ba gitu onda pila kan det pi be onda pila be te pi ban tip pat balai pi phohsniew kum tu kadau brok khoi ka dei be ka jing ya lenti ka jong pi ka ba pi ya ne po perthai la ka jing ya lenti jong pi ka long ka ba sniew ka mot ha ka jing phohsniew ru ka wan pau ka ba sniew hi la ka jing ya lenti ka jong pi ka dei ka ba bha la da unong ushun ya pi sakat no ka no kwa ban wan bet da ka jing sniew kwa ban tim ya pi te han re kin nom la ban tim ya pi na mar ha ba ubleu kur khui pi mano te ba la ban tim ya pi te han re ada ka jing im ka jong pi ka dei pen sngo si yo blei te ka mot ha ki jing phohsniew kin wan ki briu ka bayap kin wan ra ki men sim bayap kin ki ai bat la da ki wan khot lei ka mut julong hi re la da ki wan khot ki tu ki men sim jing yap kan ya pi te julong hi re ba phin let ken te ka mot ba la da pi phohsniew ka ba sniew dei ba pi im ka jing im ka ba sniew pi hap ban kla ka ba mot on da pi kla ba mot phin sas dang pat ban yo i ka ai ka ba bha te le se man ta pi phohsniew pi le kdup yo briu u bala yap te ka mot pi le kdup ye ki men sim jing yap la ne tu briu ba sarong bharang im hane ha prathai pi le kdup yo tu briu bala yap u ba ile stai ba ta ha po ka jing phohsniew ka jong pi ka mot pi kdup ye ka jing sarong ka mot ka jing im jong pi ka tap da ka jing sarong namar ha ka jing mot jong ka jing phohsniew ka don la ki jong te ki benta te ka mot re ba ka de be ka jo te han re don ki jing phohsniew ki ba haru shapang ki nong yap tam pi hapet tho ba pat i ka jing long jong ka jing phohsniew ken te de ka phohsniew pi be chi snon bat kla ka ba mon ngap hai ka jing hikai bala hikai na we ka por sha we ka por phin sanang banyai ka lenti ka ba ha bat ki jing phohsniew ru kin wan ki ba ha ka jing im ka jong pi te ka de ka ta ka jing mot jong ka jing phohsniew